Paralok, kane ka dei ka jingïathuhkhana phawir shaphang u marsiang bad ka jasong. Te uwei u marsiang uba la thngan bha haduh ba la dam syndah ka kpoh jong u, namar ba um ïoh tuh ei ei shuh la bun sngi. U la leit poi ryngkat ha trai ka diang bah kaba la pei thliew krem shapoh tang katba un bit phrung hi. Hapoh kata ka krem ki khynnah ap masi bun ngut ki ju ïa buhrieh man la ka sngi la ki jasong. Ynda haba la shop ka thngan u la phrung, u la phriang diar ïa kata ka bam baroh, bad u la pynhiar sat ha ban da pyrkhing. Hadien kata u la khreh mih noh, namar ba mynta ba la kdang, la kem pat sa ka tieng. U la phrung, la lait ka khlieh ki kti, sa kut pat sa ka kpoh. U la ran pan. Kumta lai sien saw sien. Te ynda um sngew don lad shuh u la shu shong, bad u la bynñiaw artat la ka shem san. Wow, o wow, kaba kum kaei kane ka apot ïa nga, la shong ruh cheh, la ïeng ruh kynduh. Te uwei u lok jong u uba la dei ïaid nangta, ynda u la ïohsngew ïa kata ka jingud jong u, u la leit kylli ïa u. Balei, balei, uta napoh krem pat u la ïathuh ïa kaba la jia baroh. Sa uta uba nabar pat u la rkhie, hadien kata u la ong, yn leh kumno, la ngan ïa sei lem ïa me ruh, leh ka tar sa ka dieng. Sa ba men ap noh haduh ba kan da them pat keiñ. Te ka jingsneng jong kane ka jingïathuhkhana ka long ba u baduk u tharai ba un suk ynda u la ïohspah, hynrei ka pat ka don la ki jingpisa kiba u baduk um tip ei ei. Te tang kane hi ka jingïathuhkhana, sngewbha share, like bad subscribe ïa kane ka channel. Khublei shibun.